Play pi barok bopet ya kan ada channel jong ahi aku kan sepang kata kecing ipau jong aku kecing post new kalau ke bapla bat ngamla bat set ya ka namar ngade pen pau sika perthai kang makan tip ngala slem ma post new ya kan coba ja kan ke pang korna beros ha kan ke perthai ngadon kawe kecing ipau ha kecing post new bapla ba du kata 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 kecing post new jonga kalong komni nga post new takilum kithem ke tem kmer bat habang apej ikane kata kecik pusnung alengok balai kene kalong kumne tehdin kata ngapej keleng sudong tem ru hadin ngalak nak kata kecik pusnung ngalak kedit no enda nak kedit kata kecik pusnung ong balai kene kalong jak ne balai ngane pusnung kumne kalong tik karong ke bestem kathau ya ka jingyap juk brew ulum bat kithem kathau ya katuga kari juk perthei karena kejimpang coronavirus menta kalau jelai keleng kiri juga perthai tam hakan India kari bi jongi te ngide ben le kumno tangkau kalat kalau kata kade kejung dua jongi hau play hato gibri kibala I kane bun gibra shifting hande kide ben shifting bat kide ru play tam shifting ya kata ka coronavirus ning shifting ya play pato dua no play unde dayangi nakane jimpang coronavirus Nang ba ar khot po ong watching ya sistem kaban sawan raman nang ba po khot khat lai ong nang ba jar ba khot karpat ya kateng utrai on slide iem Lucas nang khat pran khot iwe ong blai hukum yang benduai ide benduai barbar klan da thai te ha kan ka sing bementa ini kijimpang karena virus ma bi I kno gi jelai kleng gari ka perthai te ide benduai ken barbar klan da thai kebangane gospel Lucas ka ong te ide benduai barbar ni te ide ben la thai te ong wat ting ke sistem kaban sawan la dang idon ha ka chingit utrai ai ngiting mar ngela duai mar ngela yene ha ka ching I chung blai ting blai mat ting I kan ek ting blai ong ma jar ba khot kapat e karteng utrai on saim ya bang khot kapat e karteng utrai on saim da sisa ba ka ching karpat ni pan yada pan sumar ngi na ka jimpang sistem badan keleng garis seperti kan no ka jing ima ka jing isir khai pang klam la prostat ha keleng gari junga perthai ka jing pun paul dong balai khot chipo ong naba phila bat scam yang tin junga baning scam nan tadi kendong ye pi ha ka jing jar ka ban sawan ka perthai paro ko wei matan ju ya ki bru paro ha ka khendo te ha ban lai don ka jing duai ha bi lai ong ha ne itu ki du ka duai wat scam mar ki wat scam ya ka tin jung duai man laga por blai ya da ki ha por jar ka ban perthai blai ju ka perthai paro ko wei blai ju ik bru paro ha khendo kane le sha tik kane kal urlong kane bar la pibat scam ya tin ju try
sari kendong ni pihak yang jar wan sakprai dei kane kamta pang khlam de ni de ban doai oblei nem de ban bupor ongin sedoi pat de ban bupor de ban perkrek pai de pat scam ni kajing dua jing pat scam ni ta jingit jing pi to kelak mut de sayo jing peniem de kane kapan isai bagi de ban ngej hau Yesus Kris ni de ban kengu kembau ong kembau kun tu yang kembau kai ni de ladang de jing betar ni kesak jinduk jindam ha tau breu de ni de ya ka danut jingi habang i ngam tam kene ke jipang sistem to kelak mut pakwa wei pawei nangi kelak mut no pat im ke im ke bat mai hok ke ai u bat dwai u bat kerpat u bang lait nangai ke cima ke cincar kan klam corona virus ke cimut paul no balai khot lai to kan mau kum no philop ya priang ya kata ba philop sngau tos no khak ya kata bat to kelak mut no ada phim serai na sawan ni kum unang tu ha ka por ba phim poi perkhat te kan ka pau yang ni wei pawei abang i ke ne aku jumpa siau jong blay terus nok khak ya kata tam habang i kan ke pang corona virus sakini ke sing pato duai ho blay im day ban bu teng bangin kelak mut ong sakalap mut pat la chai la sing ong o kan kam nam wan se ong o kan kam nam ja o les nam le e la dang ngej tu kam le te pim tip blay swan ne tu no tu por ba pim per khat kata por sayap te ka kentu ni tin juble ka kentu ni bang ide ban kungu iu ide ban bat scam bang i kene ke ni bat scam ide ban kan lak banut ha bat kungu iu try blay jung ni bang yo jip im roman phra kat lai la da im kat kum kadot pin yap kadot ka theo ke kadot ka theo ya ka im jang ka met kuno im nyaj ni bam ni di kene sin ju perkhat ei chpang ka man sim ju perkhat ru ei ka bang in le nam ta jung blay ba bha ba miat nek ong la dang perkhat kum la dang im kum ka do nyap dei dei ban im kum kerja man sim ba tip driu tip blay ba brom ba ting brom yo try blay ta ka long ka ba dei sha bangin le den la dang im sha kum ka do ka yalam bun sin sa ka ba laptop ka ba kum ne bun ru kom ka di ba jang ka met ka ba theo ya ka jing yap te hane ka spell ong la dang im kat kum ka do ni nyap te im kat kum kerja man sim ba chep ting brom yo try blay man ka la ka mut bat ban dwai yo chmap try blay so pe ru roman riu arphulai ong ka ba nong jong ka pop ka de ka jing yap cái ka pop ka de ka jing pin an te to smar ya ka an ka ba sakar ka ptha yang to smar ka ba ka balang ka ba tha yang smar ka ta ka an ya ba kum jung blay ba ptha yang te sumaru ya kata ka ba sakar ka ptha yang to le ya kata kum ka balang kai kai yang to le ya kata kum tin jung blay kai kai yang to le ya kata nim de bu por nim de bu ne iki tetip bahkan cepat stom yang la dang pekhen ya ka an ka jing pekhen an de ka pop ka de jing pekhen an de kata de la dang pekhen ya ka an ka sakar ka pep ka sakar kum sakem ka set kan pen stom kat kum kar kom juga ka la bu de long kum ju la dang le pop pekhen ya ka an jong ka sakar pekhen ka an ka balang kekhen ya ka an jong halor de kani ide ban smar tang pha im hok ha ka parthei tor tole ba tor ptha ba kan halor ki ptha ya pi tole ya kata sam khat khandai phra du khandai kong ka jing kan tu try ka long ka ba khoi ka jing burom yo try ka long ki ba dei kaya ne junam ka bi dong jung try ka long ka ba shisha teng ide ban smart ka ba try blay la kom yang nong ide ban le deng ide ban ong ka balang kai yang try ka ba hukum yang tole ya kata kalau badan kam kalau ba dei ba try kan kalau ka ba shisha kalau ku jimin to jeng pi yo ya ta chi bom chukut lai na ta chi pang ka stom
kamu ya kata mau try ong epi bat terpuler ya ke Bible ong am tang bai chu sap de terpuler ya ke Bible tin siam ya ke tin jung blai kren ha ba ki ba Matthews nang bchpo khat ba ar ni kong ya ke bang ya thu epi ha ba dum to kren ha ba sai bat ya ke ba pile skeu ha ki skor to yalap na lor ying tengar ko ba tin jung try ke ong kumne am kwa ban chu set am kwa ban chu kun tang ha de dengan pau yang pertai kram kan tip kata jing sisa beri pen pau blei lai la ka jong kasap bang pen pau kasap ban yalap kasap ban kentu kasap sneng ban krau hak pun kom blei ai kasap ban sna kali kasap ban long kai kasap ban yala kai football kasap ban yala kai kibun kirkom kasap ai hajar kali kasap blei ai pertai hindi hindi pendan kami ka dengar hak jing sneu junga kubang ya sneu hak lang jing skor hak jing ipau yung hak jing posting ande penyalap ande mencuset puri ya ka mau tre blei hi long to ya ka ba pi sneu hak skor to yalap kalor jing dengan ande penyalap ande mencuset puri kam long ka ba ha mencuset puri ya ka ba blei ulap pau teng ong pi to duai how try blei bon ya dai pi na kan jing pang corona virus bakam nolak ban priang hak leng em de ben duai tang ya lande ande to duai ya ka ying kasem ya ime ipa himen ki para pramarjan pramarpa ya ka sinong ya thau tam ya kari kasi ki e jing kamtam ya kari mekhalaya kamtam hakari juga perthai baro situl ko perthai de ben wai parbor doi amaro tang yo ka jing ku no try bleng jing kadon ko ga ka tin ka mangal plat ya ka youtube ka bang ne siketin ka jing duai ka kam kordor ban simulian ka pisa ka spa ka pheu kam don dor e hwat jung ble ne tang ka jingit jing phi ki jing dua jing phi kam jing phi kilong ka kordor tam me hwat jung ble ka de kalong ba sisa de dua yo ble try to ka lak mut pan ka jing ka khun u pan ka jing rap u pan ka jing dan u bon ga dan na ka ka pang ko na ba ros kam nam la pan cha ka jala bi ya jing kam keleng sa dong ka perthai kam no la ban priang pot to ai kan ja kan ni sepok kan dai pateng kan dau kata kecil le khut kecil le sba ti kan ya da ya kan ke pang basir khai bakhala kumno kata ban smart ya lade ha ka jingai tam ka jingai ya play kalau pun kam ko ta bang nge ya play marop klem play nyim long e ha ka thai sa ha ka thai ha ka smart su khar play ha ka jing pnya jong play play ko khu ya ki hok ba pop baro te dan kam ban kalak mot aban le bha ka im chini ban but ya kan usa ba bha komno ka kumba sarkar ka tha ini ni de ban sumar yel de kalang ban kam lu ta kasti ka jin da ka khlan du ka de ka jing duai ta kalang ba sisa